baroh ki paidbah kiba ju sngewtynnat, ki nongkyrshan ïa ka channel U Sangot U Pyrta. Kumba long mynta ngi don hangne ha Motphran. Ngi mut ban leit sha Ïewduh ban ïakren bad ki nongïew, ban ïatwar jingmut halor ka jingjied jong ki ïa ki nongmihkhmat, ka jingthep vote jong ki ha kane ka election kaba dang shu dep. Bad ka jingleit jong ngi mynta ka sngi, ngan ïalam ïa phi ban sngewthuh kaei ka nongrim kaba pynshong nongrim ïa u kyrtong, ïa ka party, bad ïa kano ka party kaba ki kwah ban jop vote mynta, bad ïa uno na ki nongïalam jong ka jaitbynriew ba ki kwah ban long Chief Minister ka jylla. Ïa mynta ngi leit ban ngat sha Ïewduh ban sngap ïa ka sur jong u nongïew. Ïa u Prah. Balei tharai ïa u Prah? Ha? Balei tharai? Ba un ïa long babha mo. Ngi khmih lynti ban ïoh ïa ka babha beit. Te na ka liang jong phi phi kwah ka mut ka party kaba kumno ban jop vote tam? Jop ban tam te Prah te haba nga khmih lynti ban jop pat te. Ban jop palat ban kwah ban jop babha mo. Kwah ban jop palat u Prah hi kai. Te ïa no pat na pdeng ki nongïalam phi ibit tam ban long Chief Minister? Ban shong sha ki ba khlieh duh. Tip hi. Mano? Lagi tip mano? Bah Rit Adelbert lehse, Bah Ardent ne. Bah Ardent. Ardent. Bah Ardent. Te man ha kane ka jingleit thep vote phi khmih lynti bai sngi ei na? Ngam khmih lynti re ïa no ïa no ba. Phi da ngam shym leit meeting re ba no ba no ngam kham leit re. Te don em pat kiba wan tyrwa pisa ïa phi? Em don re. Kiba ong ïa thep bad ngi te don. Tang ba phim thep ïa kan phi leit sha ba mon hi. Nga leit ba ïa ba nga mut ba nga thmu ngai. Phi dei na constituency ïu? Mawlai. Mawlai. Ngi buh ïa U Blei mo namar ka party me ngim dei hi ba ngin da thew ïa kata ka party namar ngi jied ïa ki nongïalam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te na kata ka daw mo kum kiba ngeit ngi ka ri Khristan ngi duwai ïa U Blei mo. Nga kwah ba U Trai hi un sei ma u ka jingjied ïa kita ki nongïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kata mo ka jingjied vote ruh ngi la bud da ka jingduwai hi. Katto ngi ïa bud jingduwai te U Trai hi kein U Blei hi kein u ban sei ïa uta u nongïalam. Mo U Blei te un ym peit ïa ka party, un ym peit u dei uei hynrei U Blei u peit ïa uno u briew. Uba ngi kum ki jaitbynriew kiba ngi la buh ka jingduwai, un sei ïa u briew uba don kata ka dohnud na ka bynta ka ri Khasi, na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngi donkam ïa ki nongïalam te kiba don ka dohnud kaba pyrkhat ban ïeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kein. Namar kane ka election ka dei ïa ka pateng ka jong ngi. Bad ngi ngi dei ki jaitbynriew ba rit tam ha ka pyrthei. Te ngi donkam ïa ki nongïalam kein kiban trei hok ïa kata ka, kiba shim ïa ka jingkitkhlieh kum ki nongïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kiban shim ka jingkitkhlieh ba kin trei hok te. Ngi kwah ïa kata hi kein. Te ka jingduwai ngi, ngi duwai ruh sha U Blei un sei ki briew ki, ka sorkar kaba mynta hi kan dei beit ka sorkar kaba U Trai U Blei hi un sei beit da kita ki briew kiba don ka dohnud, kaba don naduh ka dohnud kaban trei hok na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kein. Ka mut ngi lah ban ong ba ka jingleit thep vote jong phi phim shu leit thep na lade, phi da pan jingstad shuwa na U Blei. Nga pan jingstad na U Blei namar ka jingjied jong ngi ngam lah ba ngan jied ma nga, ngam i ïa ka dohnud ka jong u briew hynrei U Blei u tip ïa ka dohnud ka jong u briew. Te kum kiba ngeit ngi, ngi dei ka ri Khristan. Ïa ka ri Khasi la ong ka ri tip briew tip Blei. Ka ri kaba tip ruh ïa U Blei, ka ri kiba bun ki Khristan. Te ngi da ngeit da ka jingduwai kein ngin ïaid. Namar U Blei ruh u sei ïa ki nongïalam kum ïa u Moses. Te ngi ai ba un ha ka mynta ha kane ka kynti ruh un sei ïa ki nongïalam kiba don ka dohnud kum u Moses. Mo. Na ka bynta ka ri Khasi Jaiñtia kein ngi donkam ïa ki nongïalam kiban trei hok te. Kiba don, kiba da kitkhlieh shisha ïa kata ka jingkit kaba ngi kum ki briew ki paidbah ngi la jied ïa ki te. Kiba da don shisha naduh ka dohnud ba kin trei hok ïa kata ka kam kaba ngi ai ngi jied ïa ki te. Kum ki riew paidbah, lehse ynda la wan ka sorkar kaba thymmai, kaei ka jingkhmih lynti jong phi ba kan pyndep ha kine ki 5 snem kiba kan wan? Ngi khmih lynti te ngi khmih beit ïa kaba bha hi kein. Ngi duwai ruh ïa kaba bha hi kein ba kane ka kynti U Blei un isynei ïa ka ri Khasi Jaiñtia, ïa ka Meghalaya hi baroh kawei kein. Na pdeng kine ki party kiba ïakhun phi kham kwah ba kan jop bun tam, kaei ka party tharai? Ka party nga kwah te nga kwah hi ba U Blei un sei hi na ki briew hi ka party kaba dei hi ka jong Khasi Jaiñtia kiba tip ïa U Blei te. Kaei tharai kata kaba phi ïohi? Te. Shu ai ksai khyndiat ïa ka party kaba. Ngam lah ba ngan ïohi ba ngan ong mo. Namar ka rai nga khlem shim te ba ngan rai ma nga ïa ne. Ne ba ngan beiñ ne ba ngan ïa u ngam lah. Namar ngi aiti ha U Blei, U Blei hi u ban sei ïa kata. Te kat kaba long ngi kyrmen beit ïa kaei kaei kaba bha beit kan long. Te na pdeng ki nongïalam pat ïano phi kham ibit tam ba kin long u chief minister jong ka jylla? Ngam lah ba ngan ong nga ruh kata mo namar nga dei ka bym da nang start kata kata ba ngan ong kumta te. Ka sorkar kaba la leit te ngi dap shi i shisha da ka jingsngewsih te ba ka khlem trei hok. Khlem ïeit hok mo. Shisha ïa kata te ngi i khlem don develop ïa i ka Meghalaya khyndiat. Kane ka sorkar kaba mynta ba U Blei un isynei shisha ba ki un sei shisha da ki nongïalam kiba don beit ka dohnud kaba trei hok. Ngin ïohi noh ïa ki soh babha kein ïa kane ka sorkar kaba mynta. Kumba ngi la ïaid da ka lynti jong ka jingduwai U Blei hi un isynei. Ka bor jong ki ïa mo, tang ka dohsip jong ki ïa nong. Mei ha ka jingim jong phi tharai kaei tharai ka jingangnud jong phi ba phi jied ïa ka lynti kaba ngi lah ban ong ba phi ïa uta u kyrtong ba phi vote kaei ka jingkhmih lynti jong phi ba un leh. Ïa nong batai kaba nong kumno. Kata ka shu ong mei ta shi kyntien tang ka bor U Blei hi. Tang kata hi. Nasib jong ki hi. Te ka jingleit thep vote jong phi. Ka constituency aiu mei phi? Po Mawkhar. Mawkhar. Te ka jingvote jong phi, phi kham pynshong nongrim ïa u briew ne ka party na? Ïa u briew. Ïa u briew. Ym dei ïa ka party. Ïa u briew ïa i kwah i babha i. Te ka jingthep vote khmih lynti ba i nongsngi ba i sngi na? Ba ngam khmih lynti. Nga kmen beit tang ban wan nongmihkhmat babha beit tang kata. Kam kwah nga ïa lade ju don por. Hashwa ba ka wan ka sorkar ba thymmai dei mei. Hato phi la ihun ïa ka jingtreikam jong ka sorkar MDA kaba synrop lang kawei kawei ka seng saiñ pyrthei ha kine ba la dep? Ngim sngewtynnat phi barim. Tang ba wan mynta tang kit. Tang kata. To na pdeng ki nongïalam pat phi kham ibit tam ïano ban long chief minister? Phi la kwah ne em da u Khasi tharai? Kwah da Khasi. Kwah da Bah Ardent. Bah Ardent. Balei tharai Bah Ardent? Tang dei ba phi la mad mynta por ba u long CEM lah ban ong. Tynnat em ngi phra Khasi te. Kam ïaroh hi Khasi la jong hi te. Shong nongrim ha ka party ne ha u kyrtong shimet beit ne? Party ne kyrtong shimet chi. Phi peit artat bad party bad u briew hi kein lah ban ong. Te mynta phi la dep jied, la dep thep vote. Te lashai phi kwah pat u nongmihkhmat uba kumno ban jop? Riewlum jong ngi te. Party Riewlum. Nongmih u da la jop pat phi kwah u MLA phi ngi la jied u MLA. Te ban jied myntri rangbah ka jingshisha ban jied u MLA. Hynrei na ka liang jong phi phi kwah ïano ban long myntri rangbah hadien kane ka election? Phi i bang tam ïano? Bah Ardent. Bah Ardent. Balei tharai Bah Ardent? Ba u por u leit shoh, ba u ïalap election, leit shoh te u ong ba ngin peit ïa jaitbynriew ngin pynlait ka bamsap, pynlait kaei kaei dong dong. Kata ka. Te ka mut ka jingïohi jong phi ba phi kwah Bah Ardent namar phi ïa kata ka phi kwah ïa ka synshar kaba don bamsap ka. Okay, to khublei kong. Ngam lah mo ban ong ïa kata ka nongrim, ngam nang ruh ban ong lang ba nga shu don hi ka jingmut ban shu ïa pyrkhat ba kiwei ruh ki la ïa leit shi lang ïa kata ka jingthep vote te ngi ruh ngi hap leit shi ïa kata. Kumba ki la ïa mynjur lang ki paidbah te ngi ruh ngi hap ïa vote ïa kata. Te ka jing don kata ka vote te long ngi hap ïa leit ïa. Ïa pyndep hi ïa kata ka rukom ba ngi la don ïa kata ka vote. Na pdeng ki seng saiñ pyrthei dei ba bun dei ba ha phi shimet. Kaei ka seng saiñ pyrthei ba phi i mon? Kaba phi kwah ba kan jop bun ruh. Ïa kata te ngam nang ban ong ïa kata te. Te ïano pat phi kwah na pdeng ki nongïalam kiba kham paw ha ka jylla ba kin shimti ïa ka shuki Chief Minister? Kata ruh ong ïa kano ïa kata te dei ba aïu kum ïa ngi te ha Ardent hi. Ardent. Bah Ardent hi kam don kata ka jingshaniah kan. Phi dei na constituency aïu phi? Ngi te nane na Jaïaw hi sha ka Shillong. Phi hap North Shillong. North Shillong. Nyong kino kan ba ma ngi te kumta kin kwah kin ba ka ri jong ngi kan wan noh ka jingkylla. Kan ym long shuh kein kumba long kine ki snem ba la dep namar kine ki snem ba la dep la ïohi bun ba ki jingshem khamtam lei katu ka jingïakhih jong ki nonghikai, nangta ka jingïakhih jong ki samla pule ba kim ïoh ïa katu ka scholarship. Ngi ruh ngi don ki khun ba ki leit klas. Te haduh naduh katno snem mynta ngi khlem ïoh ïa katu scholarship, haduh ban da leit dawa, ki da leit ïa ki seng bhalang sa ïoh ïa katu ka scholarship jong ki khun. Te ha ka jingpeit jong nga, te nga ïohi ba kane ka sorkar kaba la leit, i kam don te ka jingkitkhlieh na bynta khamtam ïa ngi ki rit ki ria, ki duk ki suk kumba ong mo. Te kata hi nga don ban ong. Te ka jingjied jong phi mynta kane phi kham pynshong nongrim ha ka jingthep vote jong phi ïa u kyrtong ne ïa ka party kaba u ïakhun? Em, nga te nga peit ïa ka party, nga la ngiah kine ki party rim ong. Ngam kwah shuh kine ki party rim namar nga i lada jied, shi jied ïa kine ki briew kiba rim ong nga i kam don kata ka jingkylla. Atip ba kin leh kajuh shi kajuh. Ynda ki la jop mynta ki ong to ngin leh, ngin leh kumta, ngin leh kumta. Ka jingkular jong ki bad ka kam kam ïahap. Te long ngi la ngiah te ban jied hi kine kiba rim, long ngi la kwah hi ban jied noh ri ba thymmai. Na pdeng ki party kiba phi kham kwah tam ba kin jop bun, kaei ka party tharai? I nga te ngam nang ong mo ïa kata. Ta te ka shong ha ka mon jong U Blei mo, ïa no U Blei u ibit ban kdew kti mo. Ngi lei ngi dei tang ki briew, ngim lah mo ban ïohi jngai ïa kata. Te kata te kan da wan, long kan da wan hi kane ka sorkar, te lah hi kine sorkar ri lum kan da ki long ba ïatylli kan, da ki ïatylli lada ki ïa join pat de bad kitu ki party kum ka NPP, kata te nga ong pyrshah mo, kum ka NPP long ngam sngewtynnat shuh te namar ba ngi la mad mo snem ba la dep. Te ngim kwah shuh kan ïa katu. Te ïano tharai phi kwah ba phi kham kwah tam ba un long myntri rangbah ha ka sorkar lehse tang wan ka sorkar ri lum ne lada wan ka BJP ka NPP? Ïa kata te ngam nang ong te. Ngam nang da ban ong tip ïa no, mano ban, ïa nga ruh ngam da tip bha te mano ba kham ha khmat mo te long. Ha ka jingshisha te ha nga marwei te long ban da dei hi ba ki ïa leit tylli kine ki party ri lum. Te ngi kwah hi da kine ki kum, ong kum mano. Ni ngam nang kum ba batai. Metbah lehse. Tip ba metbah ruh tip ha ka por mynshuwa ruh la don lang hi ba ka sorkar MDA ruh nga i kam poi te shano shano ruh. Long ta ki i long ynda ki wan pat de kine ki subu ynda wan ka sorkar ri lum lehse lah ban wan na ka SHPDP ruh kata ruh ka biang hi. Da kheiñ ha nga kan te long ba khmat ruh te ngam tip de u ei ruh. Tang ba phi kwah beit ba da u Khasi na ka party ri lum u ban. Ngi kwah hi da u Khasi kan. Ngi la ngiah te kine kiwei kiwei. Na constituency aïu pat kong? Ngi dei na Mylliem. Mylliem. Ka u nongmihkhmat u bishar ïa ka hok ban lait ka bam sap ka bam kong. Tang kata hi ke mo. Ha ka jingjied jong phi mynta kane phi pynshong nongrim ïa ka jingthep vote jong phi ïa u kyrtong shi ne ïa ka party kaba u ïakhun? Ïa ka party ba u ïakhun. Ha phi shimet mei, kaei ka party ba phi shaniah bad phi don jingkyrmen tharai? Kaba phi kwah ruh ba kan jop bun tam ha kane ka election. Nga kwah ba kan jop bun kane ka UDP. Ka UDP. Te ïano tharai phi kham i biang tam ban long Chief Minister jong ka jylla hadien ka election? Ni ïa kata te mo. Kata te ngim nang ban batai, kata te ka shong ha ka party. Ta kein long phi la thrang em ïa u Myntri Rangbah ba dei na ka doh ka snam Khasi? Oh, ïa kata te ka jingshisha. Ngi thrang ba ïa u Khasi, para doh para snam hi kein ban synshar ïa ka jylla jong ngi mo. Ta hi kein mo. Te shu bud lada mynta ka UDP kam lah ban thaw u sorkar marwei mo. Em, ka hap ban ïa synrop lang kein. Te phi kwah bad no tharai ki party ba kumno, bad NPP, BJP? Seng Riewlum kein. Para seng Riewlum. Tang bad ki National Party te phim da sngew don mon. Tharai kaei ka daw? Em, long ba ngi la ïohi kine ki jingsynshar ha kine kiba la dep te long ngi la dep ïohi te mo. Te mynta kane ka jingsynshar ka MDA phi ïohi sha kumno phi? Namar phi ong phi la bro phi la thngan. Teng teng la i leh bha palat, teng teng pat kiwei la i leh sniew palat, teng i kwah i ba synshar hok, kata kata hi kan. Kumno ki lah ban ong ba lada phi i lada wan biang kane ka sorkar MDA kaba mynta kane phi duh jingkyrmen kane ka sorkar ka thymmai. Ïoh na ka sorkar kaba trei hok, kaba trei bha ke. Te kaba kumno ka party pat phi kham sngew mon bad phi kwah ban kham jop bun ban thaw sorkar kane ka? Nga kwah ban jop bun na Prah. Na Prah. Balei tharai? Balei ba nga kwah ta ka seng thymmai kein, na ka seng barim mynta nga la ïeng ba ka bamsap ka la rem than ka bam ka dih. Kum ka umphniang, kum ka sabon ka la rem palat. Te lada kum ka bai kali ruh ka la rem palat, ka petrol ruh ka la rem palat, la bamsap palat. Ka gas ruh kajuh. Nga la ngiah. Kat ong phah sum phah sait tu por lockdown ruh nga la ngiah. Da wan die jingdie ruh shah beh. Shu kit ha rum, shu kit ha neng, shu beh kumba beh ksew, nga la ngiah shisha. Na ka sorkar rim nga la ngiah. Ïano phi tharai na pdeng ki nongïalam ki phi kham ïehnoh mon tam ba kin shim lynti ïa ka shuki myntri rangbah? Nga te nga mon ïa kane ka seng thymmai tang ba tip ka ïoh ne ym ïoh, lada U Blei u ïeit ïa kane ka ri Khasi jong ngi, un ai ïa ki briew kiba trei ïa ka hok, ba trei hok ka bynta ïa ngi ki paidbah ba rit ba riah. Te ma kane ka jingjied jong phi, ka jingleit thep vote jong phi, phi khmih lynti bai sngi ne em ka election? Ngam khmih leh aïu, nga kwah beit tang ban trei. Ngam ju kwah tang bai sngi, ngam ju kwah bai ei. Te ka mut ym kwah pisa hi ruh ba kito ki kyrtong kin wan thong pisa shuwa ba phin vote? Ngam kwah re. Ngan leh aïu tu pisa. Tang ba suk ba saiñ. Ka dei na constituency aïu? Mawlai. Mawlai. Ka party kaba kumno tharai kwah ba kan wan ha ka sorkar, kwah ka sorkar kaba khuid bad kaba ym don bamsap, kaba kumno ka party pat kham i mon? Party Riewlum. Party Riewlum. Bad phi kham phai khmat tam shano na pdeng kine ki nongïalam na ka party Riewlum ba kin shim lynti ïa ka shuki Chief Minister? Katkum ki khana, katkum ki jingkren ki. Bah Ardent. Ki barim te. Ki don ki jan policy treikam jong ki mo, katkum ki policy treikam jong ki, ki paw te. Te kum ki riew paidbah hadien ba ngi la mad 5 snem ïa ka jingsynshar ka sorkar MDA, kaei ka jingkhmih lynti jong phi na ka sorkar kaba thymmai? Shibun ki development ki dei ban don. Khamtam ki nongkyndong, nongkyndong. Te kum ki nongïew pat? Kum ki nongïew ngi dang kwah hi ka roi ka par ha khaïi ka pateng, ka jingkiew khaïi pateng. Ban kham pynbha ïa ka ïew ka ei ruh ka. Okay, sir. Hadien kine ki 5 snem dei, kong, don ki por ba phi don phi mad ïa ki jingeh ruh, don ki por ba phi isih ruh ïa ka sorkar. To shuwa ban wan ka sorkar ba thymmai, kiei tharai ki mat buh ha khmat ïa ka sorkar ba phin dawa? Congress. Mynta ka Congress. Ba jong ngi mynta ban jop ïa ka Congress. Ba kan ka ri ka jaitbynriew ruh kan ïoh ban dei BJP, ban jop BJP ka dang ka ri ka dang jot dang jot. Namar ba ka synshar ka mynta synshar hok. Dei ka BJP kaba pynjot ïa ka ri ka jaitbynriew. Ïa u duk u suk. Ki ba dei ban ïoh ïa ka bhah jong ki baduk. Ki teng ki bam noh man ïa ki nongïalam. Namar kane mynta da jop ka TMC, ka Congress bad ka kti, mut ka dei ka lad ïa ngi ki duk suk ban ïoh ka roi ka par jong ka ri ka jaitbynriew. Te mynta kane ka jingthep vote jong phi kham pynshong nongrim ïa u kyrtong ne ïa ka party ne? Ïa u kyrtong uba peit ïa ka bha ka miat bad ïa ka ri ka jaitbynriew. Nangta sa wan sa ka party. Oh, ban sa wan. Namar ha kine ki 5 snem la dep ngi i ba ka roi ka par kam da roi, kam da par bha ka ri jong ngi. Bun kiba bamsap, bun kiba. Te na pdeng ki phi ong phi kwah ba ka Congress kan wan ha ka bor dei. Oh, wan te synshar ha ka bor Congress. Ïano pat kham ibit tam ban long Chief Minister? Ïa ba mynta. Mynta ha kane ka sorkar. Oh, sorkar thymmai ngi kwah eh ïa u Bah Ardent bad ïa Bah Adelbert. Kito, kito. Ban long Chief Minister. Oh. Phi dei na constituency aïu phi? Constituency Jaïaw. Na Jaïaw. Te mynta phi ong na Congress, namar kito ki dei na ka seng Riewlum. Seng Riewlum. Te em long ta kan ka synshar Congress ruh ka long kajuh te ka long TMC ka VPP, PRA. VPP. Lait na ka BJP. Te ïa baroh ngi. NPP pat kumno? NPP ruh ka dei hajuh ki bad ka BJP. Te kum u nongshong ïew bad kum u nongshong shnong ka jylla, kaei ka jingangnud kaba phi kwah ba ka sorkar kan peit ïa ka jylla bad ïa ka ïew, lehse ïa ka kamai ka jingïew jong phi? Ba don dor ni, ba dei peit ïa ka rep ka riang ka, ba ka ri pun. Ba ban tei dor. Ba tei dor. Ban mynta nongrep nongrep ri, ra Ardent kin. Ardent. Ha, nong ïew seng Congress. Seng Congress nang, ha, la nongrep nang peit. Lada ban ong kine kren hi hapdeng jong nongrep. Namar duk suk ka dang lah ïa ka seng jong u Ardent. Te ma ngi ki briew shano ngi pyrkhat te ngim nang batai. Tharai balei ba ka kham lah tam ba Ardent? Ha? Balei tharai phi dang lah tam ba Ardent? Namar ka long kumta, lada ngi peit. Lada ngi peit ïa kine ki jingjia kiba jia ki sngi kiba la dep ki thaiñ border sha Langpi. Ki thaiñ kiba jia shapoh. Mano ba tur? Tur u Ardent hi balei. Na mynta ban ïarap ïa ka District Council u hiar shuki ïa la jong. Kata ngi dei ban peit. Namar balei ka long kumta kine. Kano kano ka seng ka long kajuh. Kam don jingpher, tang ba lada ngi jaitbynriew Khasi kein, ngi hap da peit ngor ka election lashai de. Lada wan ba Ardent da ka long kaba bha eh. Namar na ka liang jong nga de lada synshar ka Congress ne, synshar ka BJP ne, synshar mano mano. Main ki dei tang kawei, ba ki dei ban pynduh pyndam noh ïa ka otdien. Namar balei lada ka lut ka khlaw ngi ngin sa shem jingeh halor ka um. Namar kane ka jingthang pathar, ka jingpom pathar ïa ka dieng, ba ka jingshah jong ka sorkar ban shalan ïa ka dieng, kan sa wanrah ka jingma ïa ki bahaïing bahasem jong ki nongpynïaid bad ïa ki paidbah baroh kawei. Ïa kane da kumno kumno ruh la dei ban mention, lada kano kano sorkar ka wan, lada ka wan ka NPP ruh kajuh, lada ka wan ka BJP ruh kajuh, namar ngi ngi don hajrong jong u lum. Lada ka lut ka khlaw, ngi ngin ym ïoh um nangno nangno. Tang kata, khublei shibun.